Wat shimhi yala ka jong ka jing im. Uplay wan ra yang abe de fish ni ka pertei utip ya ka jing im jing. Kwa ingi bangin ya ni ka jing khu ya ka yeng sam ya ka babon bat ka buram yo play. Let's see kala judan kum gane. Ka bajuan na ka jing perkhat jong pi nda ba pi jinjar. Nda pi pai ka jaka ka ba pim sngaw tu shu kum no ban le. Nda ba kala ban kia palat ka jing mo je perkhat bat ka pai ka por ka ba pi rai ban pen kut daladi la ka jong ka jing im. Ka ta ka dei ka ba ngam kwa ba pin pai shata ka dei ka ba bakla. Ngakwa bapin kentat na kajing im jabi. Berat dia ka bakum kita kajing perkhat. Lada ka wan ka man sim man peniap man sim no la kajong kajing im. Lani balek na kanono ka basniw la kajong kajing im. Ngakwa bapin tip. Bau blay ula it palat ipi kwa pin pai shata. Ula yap mau bapim day mapi piniap hidaladi. Uyap mau na ka bentai jong pi. Wajusha iya ka man sim baman. Bagan peniat iya kajing mo perkhat bapin matla bapin umyo i. Iya kajing kordor jong kajing im jong. Kadan kalat lada pinwat yo blay